Ka jingmih ki kynrum kynram ha ka shnong Laitnongkseh kaba hap ha Sohiong Community and Rural Development, C&RD Block, ha kaba ïadei bad ki jingkynnoh kiba la mih halor ka jingshah pynsangeh ïa ki jingbylla na ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA, ka la kylla long kum ka jingïakawang ktieh hapdeng ki ar kynhun kiba don ha katei ka shnong. Ha kaba ha ka 10 tarik u Jymmang 2025, na ka liang u Acting Rangbah Shnong, u Bah Philstar Nongbri, ryngkat ki nongshong shnong katei ka shnong, ki la ïa mih shakhmat ban pynphai nia biang halor ka jingkynnoh kaba la mih na u Rangbah Shnong nalor ki nongshong shnong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Philstar u la ong ba ka jingkam jong ki katto katne ki briew ba kim ithuh ïa u ka long ka bym ïahap, namar ba la thung ïa u ban long kum u Acting Rangbah Shnong da ka Hima Sohiong. Ka kyrteng jong nga dei u Philstar Nongbri, kum u Acting Rangbah Shnong hangne ka shnong. Nga ïohi ba don ka jingkynthoh mynnin hangne hi ba ki don ïa nga kiba ong ba ngam, ki don ïa nga kiba ong ba kim ithuh ba dei kumta u Rangbah Shnong. Hynrei ka hima ïa nga ka la pynkupbor ba ngan long kum uta u acting hangne hapoh shnong, namar baroh shi ka don ka jingïa bym ïa beit ha shnong, te ka daw nga shu ïa buh noh kum u acting ba shipor. Hynrei haduh mynta ruh ngim pat lah pynbeit ïa kane ka kam. Bad sa kawei ruh ba u ong mynnin ba khlem da ithuh ba u shu kam jubor, khlem da pynithuh ka shnong, hynrei ha nga pat la ïoh kata ka jingpynkupbor na ka hima, bad la don ruh ka la ka jong ka sanad ba la ai na ka office ka Hima Sohiong. Ïohi ba mynnin ba don uto uwei u rangbah u ba u D. Shabong na, uei na ba kam ïa lade kum uta u rangbah shnong, hynrei uto u shu kam tang ha shnong, hynrei tang ka iktiar, ta ka bor ba pynkup da ïa u, pat ïa pynkup re, pat khlem ithuh re da kata ka hima, da kata ka raid, hynrei shu kam tang ha shnong hi. Tip u shu kwah ban ri hura ha shnong hi. Kata hi mat. Na ka liang ki katto katne ngut ki nongshong shnong ki la pynpaw ba kam don kano kano ka jingpynsangeh ïa ka jingtrei bad ka jingkynnoh ba la pynsangeh ka dei kaba la mler suda. Nga ruh nga ïeng hangne na ka bynta ka jingïoh jingïarap na ka office BDO Sohiong. Te u la leh ïa ki kam kiba bha, u la pynïoh ha ngi kum ka shnong. Ngi ïohi ruh ïa kata ka Central Library ngi dang trei haduh mynta. Ka dang pat dep kein. Nangta sa ka surok kaba dei shapoh na PWD Road sha Sub Centre dang ïarap na BDO. Kam pat don ka jingpynsangeh kumba kynnoh ma ki. Te kata ka long ba ki shu kynnoh lamler ïa ka jingong ba pynsangeh noh ïa ka jingtrei job card. Te ka jingtrei job card ka la nang ïaid, ka long ka jingpynsahteng ïa ka job card dei tang ba ym pat ïoh ïa uta u chairman uba ngi ïa jied lang. Te ha kaba ïadei pat bad ka kam shnong, ka kam synshar shnong, ba ong ba ym ithuh ïa une u acting rangbah shnong kaba kum ka shnong ka jied, bad la pynïoh ruh ïa ka sanad naduh ka Hima Sohiong, office Lyngdoh Sohiong. Te namar kata ki kynnoh ïa ong ba ngim ithuh ïa u. Hynrei namar ba kumno ym ithuh, ta lei tang ka sanad jingpynskhem ïa u rangbah shnong ruh um don. Nangta u ong ba ym ithuh ïa u acting. Hynrei ma ki kin ithuh shnong namar ki la shong shabar shnong. Ki la leit shongkha kylleng kylleng. Te kum kita ki bru ki dei ki shu pynwit ïa ki kam shnong kam thaw, kiba shu pynjakhlia, pynjaboh ïa ka imlang sahlang hapoh shnong hapoh thaw. Namar kim dei hi kiba dang shong hapoh shnong hapoh thaw namar ki la leit shongkha shawei. Tang kita hi ngi sngew ban ong ba kine baroh ki long tang ka jingpynthohbria ïa ka imlang sahlang hapoh shnong hapoh thaw. Namar kim dei, kim tip hi ruh kumno ba ka shnong ka leh. Ngi sngew ban ai khublei ïa u BDO C&RD Block Sohiong ba u la ai ïa ka jingïarap ïa ngi, u la leh bha na kiwei ki kam sha iwei pat na ka por sha ka por. Te ngi ai khublei u to kata ka jingai khublei ba ngi kyrpad ba nangne shakhmat ba u BDO u nang trei kham bha ïa ki kam hapoh jong kane ka shnong Laitnongkseh. khnang ba ka kam kan long kaba shai bad kaba itynnad. Mo, u Charban sha barim don long ba bat ar kam da. Wei haba dei bad ka job card. Te kawei haba dei bad ka skur. Te ngi na ka liang paidbah da ngi complain ba ngi hap ban la kumno kumno ngi hap jied bad uta u nongïalam ba biang ngi ba long free bad te bym don ra kata ka liang ar kam. Na ka liang jong ngi paidbah ngim pat sangeh, kane baroh ka dei ka jingbakla na kato kawei ka liang ba la complain mynnin sha u BDO. Hynrei ka job card hi mynta mynta ka dang ïaid sha khmat. Te mynta ha kane ka, kane u bnai la dei ka bnai ba la kut ïa kane ka term ba ngi trei baroh ïa ka 100 sngi. Te mynta ngin sa ïa pynthymmai noh kein, ngin hap wad noh kein ïa kiti nongtrei kam nongkit kam kiba ngin sa ïa trei noh kine ki jingtrei. Une u acting rangbah shnong dei na kata kein ka daw ba ki mon ïa une u acting rangbah shnong. Te kumba la long noh kumba don ar liang. Te na ka liang ngi te ngi la ïoh, ngi la pynkup bor na u Philstar Jaitnongbri kein ba la ïoh ïa kata ka bor bad ka sawnot u la don. Hynrei dei kiwei te ngi pdiang kein ïa utu uwei pat u liang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.